Em bei em pa mo em dei ruh ma? U pa te ïap shuwa ko, te bei te nga mih na shnong nang em ko se. Kane tip ka. Nga da tymmen te ïap ko jar ka di. La katno snem chong shini? Ha? La katno snem chong shini? Kan shini poi ni. Mih la shnong de 15. 15 snem mih la shnong. 15 snem mih ka shnong. Kate kane katno snem? Kane 80 tam. 80 tam. Oh, bun snem ha chong shini de. Nang kwah bai lai wan shnong. Katno ruh da pisa ko lai wan shnong? Katno ruh da pisa ko lai wan shnong? Indur sngi poi ko. Indur sngi poi ko. Ïa pyrtuit shnong? Nepal. Ah, Nepal. Oh. Oh. Nang tip hi klam Nepal poi shatai? Tip hi klam Nepal? Tip hi. Kamjooh hi. Em re sati ka sah shini? Hei? Em re sati ka sah shini? Tip ba, ini tu ngiar ngiar beh ko nga ïa. Lenger lenger beh ko? I leh beh ko em te? Tip de ka. Oh, yut leh chem thaw ro nong yut. Yut leh chem thaw ro nong yut. Man, ïoh basa, tip bai ka, ïoh basa ka. Oh. Ïoh, lai le, buru, oh, ai bai gari bang tu, i ai ka. Di chong rel mynta la wan shnong. Ah, poi Guwahati chong rel. Oh, oh. Mali wan dang tip hi payu para shatai tip kur hi. Poi yu nga poi yu de, samen ko, man ar ngut ko kha bei. Ar ngut. Nga khen tu. Ah, kthai mo chynrang mo te payu? Chynrang. Ah. Poi shatai payu katno snem kane em wa? 80 tam. Lini ko ti dang tip thaw hi lai? Sa phrang Bihar. Poi Bihar de, poi Nepal ko. Em te? Dang kwah bai lai wan shnong? Hai? Kwah bai lai wan shnong? Kwah bai se. Mih la shnong to shisien em lai ka. La poi shini em dei re ju lai wan shnong. Oh.